Aku beli pi baru kateng badan boro tra jeng Jesus Christ such a scene. Ni walam shifi ya kan ke kubor. Ketin ke jong beli ke om na ka gospel ke bakat ko Lukas ka lenam ka ba ar ka dekat ba sausan. Te ha ba kim sham shu yu. Te ke la sedang ban lek wat pat. Ya ka melek pai se Jerusalem. Kata-kata ka jing wat ka jong ka Mary ba Joseph. Ya ukun ba i jong ki Jesus Christ about try. Kajing wat kaba nadu ko mensi. Balai bagi lek pai biang namar ki wat yu Jisu. Namar ki myo yu Jisu ka jaga ba ki wat. Ka Bible ka ong ba ha ke Mary bu bat Joseph. Kila lek lam yu Jisu men bau ladan ka ar talikis nam. Pan lek che Jerusalem ban rung si ka temple. Panai ka jing kawai. Jong kata ka jing kenya jong ka jing kanyam jong ka jing light. Kamot ya jing pelai lut ka jong ubelai ki kon Israel hakapor jong Moses ya kaban pelai na kata ka jing syak peniap u angel ka jing yak ka jong utrai ya kaban syo yu kuning gom jong kari Egypt baru belai lu hukum ki kon Israel kin hapan peniap yu kon langbra ya kaban kalan de ka snam ma ka syaukat ka jing kang jong ki dekat ya ka bu angel wan ka ka miet u yo i ka snam u kier no ken kadotam ka snam u Jesus Christ bu try u kon langbra batalam ba ko jong belai kan pelai yang avadi fi na ka jing yak trim jong pop ke jing yap trim jong dijok ke jing yap trim ke jong setan ke jing yap trim jong baro ke jing gua brai ke dok ke senam u Jisu ka ba pelai lu ya pen im ni de fi ti na mar kata ke jing khawai nyam jong ke jing lai gilale agi jiu man ke snam but u Joseph ke Mary ro ko mu kpa ba ke kimi jong Jisu ko nu blai gilale biang sa shi sin ya ka ban le jiu che Jerusalem man ke snam pada ke snam ro khile che Jerusalem adalah pendap ke jing khawai nyam baro a Jerusalem kat ba kadai ka an la ni ka hukum ka jong blai kilawan pai kinda kilawan pai ni Jerusalem ka Bible ka ong kila ya chisngi lenti haba kila ya chisngi lenti ka jing jingai ka ba let's say ko balai pol la ni sau po kilometer kila ye shong sa no hangta ndala sedang miet kala yo wat yo Jisu kinang perkat bo Jisu ya syakmat bagi para kena bagi pa hai ngasem nama daga kinhun ke bakrau ki bri ko dan Nazaret paro shishnong kala ya mi ka ban lekshan chate Jerusalem ki weiru ki nongret bagi nongba kala ya mi lut ka ban lek baru pai ba babun bade ya lenti para bau ki kemi ke pat ukpa kinang perkat bo Jisu dan syakmat dala poe ke daga jaka bagi ban samit no sisngi lenti marga jingjingai na Jerusalem shan Nazaret ke shimpor ko balai sngi lenti ke jingya kijat jongki mrei la dang dep dang shisngi pan rei na kila samit ke daga jaka ki wat bo Jisu dan ke daga jaka kai ga baja bo Jisu dan ke daga jaka ki wat yo kim sham But hang ni ka Bible ka ang dekat ba saubusan panda ba kim syam yu Jisu hang ta kila sedang ban wat yu pan lai pai biang se Jerusalem kada ka jing wat ka bom ju jathat ka jong ka Mary bu Joseph ka jing wat ka ba rengkat ba ka jing susi ka jing wat rengkat ba ka jing ktang mesim ka jing wat rengkat ba ka da ka boden na ka jing sukhia ka jing aba kim syam yu kun ba i jong ki aba kim syam yu Jisu belong kun jong ki ka do baru kun blai ba ki sang ban wat yo kim ja that ka ka ski ki wei gala dei ban ja that ki wei gala dei ban shong ban res la ni ban ja that ka ka lenti hai ka chisngi gala ya ka kichat gala dei ka por bagin res ka por bagin submit ki ni gibriu ka chong blai ka Mary bo Joseph kim don por ya ka ban ban ja that ka met chong ki hapdeng ka ka jing susi hapdeng ka ka jing ban kya kim la ka ban submit ka ka jaka hang ni ka Bible ka ong gi happen lai pai biang sa sin Jerusalem sa sngilen tibiang na lor bagla dei ka pormi kim sha yaki bakin samit na marketing sutrim kajing suk tang mesim kajing perkat ka basukia lau kun joki ulaja shanuja hanudan na dei ben mi agani ka mit ban lek wat yo dan bereng jong ha jong fi ke bala jano ki kun ki kti ge jongi kimi ki kpa ge badan ke jingkit kli kimi yo tia yo dem ki wat yo kun ga jing dry kai ga Mary bo Joseph ki yat arngut nang ni ne ga jaka sha Jerusalem rengkat ba ka mesim jo ga jing dry rengkat ba ka mesim ga ba kya
la pi don hang nu le ki kun jong pi gala ja no ne ga ying jong pi ki kun jong pi gala landat be gala ja no kam tam ga ba kan jam sim no blai ka dai yang ga de pi ban wa ti ga khmat ga jong blai ban wa yu Jisu ye ga ban reng kat ba ga jing dwai ban pai biang i ki kun show blai ban walam biang yu kun shen rang ga kun kan tai show blai ta ga ban dwai ka Mary bo Joseph ki ya ti ga ni galenti ha ga jing so khia ga ma sim ki ya reng kat ba ga jing thang ga ma sim rei ki dam ru reng kat ba ga jing dwai ka jing ya pop dalam poi Jerusalem rengkat pakai dengan Sofia kami sih ki wat segi hotel dan ki jing basa hang taru umdan kila wat segi gisam juga Ibreu hang taru umdan kila wat segi lentishnong juga Jerusalem hang taru umdan shimet ki wat umsyam aha ko sngi ke babot ki wat ke umsyam ka Bible ko ngadin lai sngi lai met apala wat lut ke Jerusalem bro ko hei ke umsyam haga bakadu ki rung haga temple mat ki kendit haba ki lap bo Jisu badang kat arsnem haga arta usyam ki syam bo dan haga nongba Jerusalem hapdeng ka temple la ngabat pingi wat yo blai ong syam yo bo dan haga temple la do blai ro wat ngabat pi ukwa bon syam yo ngabat pi haga temple kam dai syuk ka temple ha Jerusalem ka temple ka im ga jong blai ka dai ga ni ga do no jong abat jong pi ka dai ga met jong abat jong pi ka dai ga jing im jong abat jong pi bar hi ka wei ga ka temple ga ba khut ga jong blai ha ba shong sa o men sim ba khut jong blai kai ro blai kwa ben wat nga ba de pi ban yo i nga ba de pi ba ngi ben don ka temple ga jong blai bala da nga ba pi ni wat yo blai ni sham ka temple bala da nga ba pi ni wat yo Jisu ni sham bo Jisu long bala pan pai biang nga ba de pi sha ka temple ga ba khut ga jong u ka Mary bo Joseph ki wat yo Jisu ga lentishnong o mi kim sham ki wat ga ying basa kim sham ki wat ga hotel kim sham ki wat ga shnong ba nong san Jerusalem kim sham aga ba kadu ki sham ha ka temple ke la kendet bo dan ba de nong hi kai pa du ya kali jingli ro i nong hi kai ba ki ki juba pa kim la ban juba ba ki kali jingli ma ki u Jisu juba lok ba ye ka ta ka jing sham ya sham ga jong ki ka de ka temple king oh ha ba nga ba phi ni wat yo Jisu ni sham ka temple u blai wat ya pa ya nga ba de phi ba gwa ban sham ni nga ba de phi ba ki de ban dan ka temple u blai gwa ban shong ga ying jong ba jong phi ba ka ta ga ying ga le ga ying ga jong u blai u gwa ban rong ga temple jong u blai u gwa ban rong ga ching im jong phi u gwa ban rong ga do do jong phi u gwa ban shong ga met jong phi u mesim ba khut u gwa ban rong ga ching im jong phi ban ka wai mit lam bat phi ban shong bat phi ba bi pli ja kai u la bi pli ga do do jong phi ga jing kang ga ching im jong phi u kloi ga ban shong bat phi hallelujah u ni long blai ba ye ba dak ga ching ye ba ga slay ga ching it blai ko ma ga Mary bo Joseph o ta ga jing kan tu ga jong blai wat yo Jisu ki sham shi sha ring kat ba ga jing su si ba ga jing that ba ga jing dram ki ong yo Jisu ba lai gu kun ba mi le kat ni mim tip pa nga ba pa jome ni wat ya me ga jing su si Jisu ba lai phi wat ya nga ha du phim tip pa nga dai ban le ya kata ka ba long kat ba kum ka man pa jang ba la pa ya nga u kata ka ni ga kular ga jong blai u blai kwa ban le ga man ga jong u ha ga jing im ga jong phi pai show blai hang no no ba bi dan IT show try kat gar pa yo Jesus sedang man wat yo blai dan gi kun gi blai ja no wat yo blai wat yo Jesus ben syam gi kun pi wat gi kun pim syam gi kun jong phi ke Mary bo Joseph ki wat yo kun kim syam be ki wat ka temple gi syam bo kun jong ki udan ka temple la pi wat gi kun jong phi o pi pim syam be ki a pi wat yo Jesus na ka banda gi kun jong phi pin syam bo Jisu long bala pan pai no egi kon ka jong phi wat show egi hima ka jong blai be ka hot ka jong u ti ke baro an sa lang tam ma phi o blai de ke ku ye feeling ba ga ku bor ka blang kot in sa sham biang abi don kam ga jing dwai fla pan phone na gi number ha ga ni ka channel ila be ni dwai de ka banda jong phi ka bu rom u blai kan long na ka banda jong u bu blai teng sha ni ka khamat ha phi ro blai ke jing sa ka long lam bat phi is sham pat ku blai shibun amen and amen.